Dan ngaktin ka mong kumni, baga kamram jong kiwe kalong ban keren, ban kadeu kuti ya ka jingim, ya ka jinglong jong kiwe. Henry ka kamram ka jongi pat kalong, bangin ka habrip ila ka jongi kaman jongi, bangin set ila ka jongi skor jongi. Persya ia kata ka kentin ka baki biru ki keren haka jingim jongi. Ngani tho ipi ka wei ka jingi to kana ka balan kot ba, ka bas ngau tenat ba. Laong ba chisen haka wei ka podon arngut kita ki kana ba shiperlok ba. Wei ukana uba shipos nam kerta kan ba wei pat hendrus nam kerta kini ki khana kisa hagwei kishnong nongkondong ki hagwei gasngi kumbajulong man lagasngi ki lakai kan ba kidang lakai dakawei ka bol kumta kila poi shagawei ka jaka ka bakham baji national pakat ba kidang lakai kat ba kidang lakai hakata ka jings ngotnat ya kata ka jing lakai uta ukana uba shipos nam kerta la rum u hap hapo jong ka wei ka thliu ka thwei ka heba ka jaliu ba kata kapor kan ba udang ton hapo jong kata thliu la perta irap yang uta ukna ubadang henrus nam kata ubadan shabar jong kata thliu upersyaman wat jingrap naki briu kibadan hakata ka henry snubok hakata sing omdan briu kibaletre upersyaman le jengai ban wat jingrap ban wat yaki briu henry omdan briu hakata ka ula persyang ban wat yaki lat kilimti kumno baun irap yauni perlak jomo bar hakata kapor uyoi ya uwei uterlai ubala te bat ko wei ka borti bat hakaba khadu umban si uhapan penhap ya kata ka borti hakaba la te da uta uterla bat ulo ong ya uta uperlok jung uba ship hostnan shim bat ya uni uterlai ngan persyang kat kabangala bantan yame sabar jong ni kateliu uta uperlok jung upat uba ship hostnan kata ubadana hapo jong kata kateliu ubam dan shu da ke pat ki option bat ya uta uterlai uta ukna ubah hendrus nam kerta utan bat uyaitan ya uta ukna ya uta perlu jungu ubah shipos nam bat hakaba khadu ulala ban sei ya perlu jungu napo jong kata kataliu menta kini ki arngut shiperlok kila light nakani ka jinge ki perkhat hakata kapor nginle kumno ladang yen yetho ya ki bahayeng hasam jonge shipang jongani ke ek balajia kin cha sho kin sa bom kin sa mayengi nginle kumno bat hak bakhadu kimban se ki haban shuye thu ya kata ka aka kebala ja haki bahayeng hasam juki henry omdon ki bangai jiki bat ki keli pemban ki kumnu kani kala ban longba ukhna ubadang henrus nam kerta ula ban tan lani ula ban sei ya ukhna uba shipos nam kerta kataro omde kapung kebarit kapung kebajellu ba kumno ula ban sei kumno ula ban tan namar ka borjo u kalong kebarit ba kumno ken ula bantan ya uperlok cu ba shipos nam kerta omdan ki bangai jiki baro kita ki beru ki betan hapo jong kata kasnong jiki lani kita ki bahayeng hasam jiki ki ngai satya ya kata ka jinget ho jong kita ki kena bat ha ka bakhado don uwe urang ba ngai ya kene ki jingong jong kene ki kena kita ki beru ki betan hapo jong kata kasnong kila kali na uni urang ba kumno phila ban ngai ka jinget ho jong kene ki kena kumno ken ba ukhna ubadang henrus nam kerta ula ban sei ula ban tan ya ukhna ba ship host nam kerta naga thwei ka ba jallu ba tang da utlai pad uta orang ba ula ban phai kumne haga to por man ba uni ukhna uba ship host nam kerta udan hapo jong to thliu uni ukhna uba henrus nam kerta usei ya uni ukhna napo jong ka ni thliu haga to por omdon kiban keren omdon kiban ong yu ba umla ban le ya kani kakam watang ma marwe dalaliru tip ba umla ban sei ya utiu khna napo jong te thliu namar kata ba omdon ba penduk jingkermen yu ula ban sei ya uniu khna napo jong ni thliu fitip perlopi jenga kata ken kalong kan jing ka ba khrau tam ha ka jing jingi bun sen gi perkhat ha ka jing jingi ba latakan le ya kani kam yo kumnur kumnunga feleka namar ladang ngimsngap ya ka jingkren ladang ngimsngap ya ka jingong jongkiwe da shisha ngila ban le ya ka no kam ha ka jing jingi namar kata ngong ipi ba ka jing jipi lada fitre ya ka no kam wadu penduk jingkermen telade elade namar ubri umpat rem at hadu ba unda rem dalade halade kakten ko ong ba unong ngile thama ushipai umpat rem ha ka thama kad ba umpat surrender kad ba umpat kenno kumta ngan ong pi ko ki perok ki be ke janga waju kinno ha ka jim jang pi par ka kentin impossible la da fi pia eka ka ong I am possible ngakan mau ya ka we ka kentin ka ba ki rang ba jangi ime ipa la ne ki ba halor jangi ki ju ong ba ya ki ne kentin sharing is caring la ki don art di ki tiar ki ong barbor I ya ki ne ki tiar ha upara
lene ha para art mi jumpi lalangi don art li kimit ijuong share ayaka ha ki para jumpi pada hak tu por ngim jus ngau tenat ban share ya ke ke bangin don hangi Henry enda ngila kham he enda ngila ramba hangta ngis ngau tho shisha ba ke sharing is caring la bende ke bangi share shaki perlak jungi kala bende ke jingnang ke jing start kala bende ke jingmen ke jingrekhi wat ke pisaro la dengi share bat ki we kan wan phai biang ha ke jigem jungi arsha sansha bat shi phosha banye ke bangi share bat ki we ngani thoi pi ya ke we ke jing tho kana la ong ba chi sen ke we ke bot don we us im barus ba mat mana keski uni usim uju penbena hapok jongki hima jungu ba ladadan kinu ki bru ki badan hapok jong ki hima junga ki baduna ki laban shim na ka ke badan hapok jongki hima junga kala bande ke siar kala bande ke jimbam kala ba ke laban shim na pok jongki hima junga pat namar ba usim upen bena kum ne man la keski daki spa ngut ki bru ki yenglan nakam ta ban shim ya ka ta ka ke baki don kam haka jim junki ban shim ya ka ta ka ke baki duna haka jim junki te kumne shukumne ka ya beteng kata ka jingle ba jong news im telajia haka begaski julong man gaski don uwe ubru uba up lanya ta ka por nado ka por kandai beje men step ujing u up da lanya ta por haka ba kata ka jingkhang jong us im kata ka kharab jong us im kampat pli ujing lanyang ta bat kibru kibawan na de jongu kijukar pariu skumphase ba ailat engi mangen yeng akamat jangpe mar bangi gerki namar bangi don kam ki aida kum takin mat uta obriuru uju ailat eki bakin yeng akamat jongo kumne pateng uwan nado kapor men step hado kapor janmet ro juyo ban shim ya kata ka ke ba udon kam haka jingim jong kasngi ban kong kalakut kasngi ba aru kumju kasngi ka balai ro kumju shita yo lenter kumta shikumta kajia bar kita ki shipa jong usim ki ba pek ya uta ulan ki yo iya uni brio bat kila ipla ya kene ke jinglong ya kene ke jingle jong uni brio ban nado kapor dang step uwan haka por kandai bichi bat hado kapor janmet ro juyo ban shim le ban rung shipo jong kata ke hima jong usim ban shim ya kata ka ke ba udon kam na ke hima jong usim kumta kita ke shipa jong usim kila yalam ya uta baru hakamat jong usim endala poi hakamat jong usim ula keli ya ni bro ka ke ba me mut banle ni ke shipa jonga ki ya tho inga ba me yinglan nero ke por men step khandai bichi bar hado ke janmet ro mem juyo ban shim ya kata ka ke ba mitan kam balai mele kumni uta ubriu lapan phai kumni sem kan rat ya ka ba phile ya kata ro ngale usem umla ban sngot ya ka ne ka jing ya tho jong ne ubriu pat ukaliu kumno mi bot ya ka jing le jonga uni ubriu ulo ong yu sem kan rat phi piton ya ka spa ka pho ka hajar bat phi aya ka shaki bru mangapat ngadan galat ngadan ka pali Henry nga aya ka shaki we nakam ta ka jing pha ka jongki nangkali phi ya ko be ka jingli kat nungot na plan phi ki ba type computer haka Microsoft Word kan ngun da plan jepi teng habangi type yaki contain hapo jong Microsoft Word kimi ke dak saw ladangi bakla spelling teng kimi ke dak jerngam ladangi bakla yaki sentence dende teng ngide ngiklam bakla handre ke computer kedang pen i dak saw te finle kumno haka to por ju klik da mouse hak itu bentai badan dak saw dende fi I right click but haka to por pi choose ya kita ke spelling but lara fill up ba phim shem bakla fill up kumno fi ju click ignore all kaju kajia haka chi im jungi kum kibiru ladang ngilap bangim shem bakla we are not wrong andre what la kataro kibiru ki kren yangi ki what ya ke ke bakla ya ke baduna haka jim ke jongi anong pi press ya uta right click button jong ke jim jampi but sa I ignore all ya shakamat haka jim jampi ngin second do pi ya ke vipat ki video tar hado ko por bye bye stay safe